Kublai pi baro ki viewers kamtam ki barang thamai ki bape ya ka channel but kumjuru ya ka ne ka video ka jonga sajin pan lara pi pe ya ka ne ka employment news lane ka khobor lai kam subhaban pe nadu ka basdang hadu ka ba bandakut ka ne ka video khna ma pinyo ki jing batai ha pe de bat ka ne ka khobor lai kam namar lada pi skip watang shi second ru pinimyo sngau ya ka jing batai ka basai hak ba de bat kani ka khobor lai kam tikum ta la karpat ya ki candidates khamtam ki bakwa ban apply na ka bentai ki te ki post lane ki vacancy post ki ban ngan sa pan sngau pi sobha ban pe nadu basdang hadu banakut bat hadin ba pila de ban pe nadu basdang hadu banakut lada phi don ki jingkali lane ki bomshai hak ba de bat kani ka employment news lane ka khobor lai kam subha ban kali tang ya kita ki bomshai rewatnum ya kali lungmu lane banbu ya ki jingkali khlam da pe ya ka video te kumta saisin pan lada phidang de ki new viewers hapo ka video bat ka channel ko jonga saisin pan nga karpat e phi ba fin ya share like but subscribe na ko banta ki jingtip lane ki employment news ki banongwan nang ne shakhmat to mantang nya pe ha ka be de bat ka ne ka khubor lai kam Nagaliang jong ka Staff Selection Commission kalapanti ba Shabaro kinong shishnong jong kari India kata kate bat shenrang hakaba Nagaliang jong ka commission kala palai ba ya lai pho hajar tam ki pus ki balai hapo ka post constable general duty kata kabri jong ka GD ha ki kategori ba pher ki bangan sa batai phi Telagar pat kamtame ya kinong shnong ki badai na po ka state Meghalaya lada phi pendep bat phi Biangkarta na kabanta ban apply ya kite ki live ho hajar tam ki post ki balai hapo ri India so ban shim ya ka kabu apply no shwa ban kut katarik dengan sapan sewe phi nadu katarik ayu hadu katno kan kut kata katarik ru so ban sap ya kani ka video hadu ban kut Tikumta Nagaliang jongka Staff Selection Commission kala pen like lane kala pen tip ya ka notification ba ka date for submission of online application kan sedang nadu ka santrik ubanai bakhandai arhajar ar pusau hadu khatsau trik banai besipho arhajar ar pusau Tikumta ka last date nakabenta ban pediang ya ka online application forms kan de tat hadu ka khatsau trik banai besipho arjar apsau hadu khatwei beji janmit tikumta ya ka last date bansiu ya ka online fees lane online application fees pade kande hadu ka khatsan tarik bana bashpo arjar apsau hadu khatwei beji minmit hi nangta shishu nakabenta ba phin le ya ka correction yo le se don ki candidates ki ba bakla hakapor ba ki pandap ya ka online form te sungubhaban recheck lane page biang kata kaba pinyo ya katarik kaba pinle ya ka correction kata kaba de santarik banai ba khatwei arjar arsau hadu nyautarik banai ba khatwei arjar arsau te kini ki lai singi inde ki singi ba pinle ya ka correction ya ka online form ka jongpi yo let's say pi bakala lane piduna dina ka benta ban pen le lane ban pentho ya ga computer based examination kan de how banai January hadu February arjar arsan so ha ban bat ya gini ka jingpetip ha ka de bat ka CBE lane ka computer based examination kata ka bade ha banai January but February arjar arsan telakar ya ki candidates ki ba apply na ta kini ki vacancy post ki balai po ka di India so bhaban bat ya kita rik bat kunju uru ya kate katarik lani ubanai ubansa tho ya ka examination Tito mentang in page ya ka details of vacancies te ni page mentang hang ne banum sim ya kapor ngan su page ngan su batai pi tang ya ki vacancies lani ki post ki balai ha ki ST lane schedule tribe but ki unreserved nama tangkini hi ki ba mangi kum ki ST ngila ban apply nakum tangkini ki post ki balai kata ka bde jong ki ST lane unreserved
Tingin pa mentai susu nang taki forces kadon BSF, CISF, CRPF, SSB, ITBP, AR, SSF bat NCB. So nam taka post BSF, ST kadon Chejar South Pak prap khnai ligi post, unreserved San Hajar Sans Pak reply ligi post, CISF ST kadon Rius Pak prap ho nyot ligi post, unreserved Arajar News Pak arpo ligi post, CRPF Scheduled tribe kadon chejar aspa khlai tili post, unreserved sawajar news pa rup san tili post, SSB nyob khnai tili post nagamta ki ST unreserved kadon lais pa sab khnai tili post, ITBP scheduled tribes lane ST kadon lais pa arpan ru tili post, unreserved chejar chispa khnai pui tili post, Assam Rifle ST arspa arpa tili post, unreserved South pa Prapinyo Ligi Post, SSF, ST Light Ligi Post, unreserved kat South, NCB, ST kadon tanggawi ke post, kat ba ka unreserved, kadon hadu sant Ligi Post. So kani kadai na kabenta ki males candidates. So ka total na kabenta kitay baro, hajing siya nga lade ban pensengo baro, handai ka shim ya kapor. Tikato grand total na kabenta ki males candidate, kapoy hadu live San Hajar, Reus pa khat art ligi post. Live San Hajar, Reus pa khat art ligi post tang ki males candidate. Te nakam ta ki females candidate pade nganum pule ya kini ki vacancies handai lada pikwa bantip pinso bha ban download ya ka notification bat sapet hi naga benta ki number of vacancies ki balai lengba ka force baper di ya kani ka notification link ngan sebut hapo ka description box ko jangan bat pila ban download bat ban page ya kini number of vacancies hakapor ba apply ya kita ki post. So nak mta ki females candidates kadon hadu lai hajar pras pan rup dai tli post. Telada total lang males and female candidate kadon hadu lai po khandai hajar saus pa praphui tli post. Di lakmno la jan kot saupo hajar tli post na kaliang jong ka staff selection commission kalapalai menta ubenai. But shua bengin ya jam sekhman ngin ya page issue hak ba day ba ka skill pay la ne ka salary ka ba ni jutip ka tulok na ga benta kitay ki force ki ba pair ka day ka pay level 1 kata ka starting kan day khat pra hajar hadu san pon riu hajar khandai spa shibnai henry na ga benta ka post sipoi in NCB sapit hi NCB hang tay ka don ka forces ka pay level kan day ka level 3 katakan sedang nadu arpui hajar news pa hadu ndrup khandai hajar chispa shibnai. So lakar pat yaki candidates ladangi pay tang ya ka pay skill ru nila sngohun namar kadai ka pay skill ka bahe namar kini ki post kiwan na po ka central government. So nakata kadaw lakar pat kamtam ya ki khun samla ki badoi na po ka state Meghalaya subha ban shim ya kane kabu sedang no ban apply shua ban kut kate ka tarik ka bangala de ban pensu shupi ndai ka pasngu si hangne ka long ba kidon ki paralog lene ki viewers ki ba kwa ban penthut ya kitu ki badon jingmut shisha ki shu pen ki shu comment kai ida ki comments ki bomdon jingmut ki ba shu tim ki ba shu keno klem ada don jingmut bat ki ba shu perkhat ru ba ki datang ki notification lane ki video ki ba shu thok ki balam ler tikum kini ki parlok nga kerpat epi bapinso bha wat num pendu jinggermen ya ki badon jingmut shisha namar haka kam hi don kam banda trei sitom bapinyo ya kino ka kam ka ba pi kwa rei ban shuwan pentian lane wan ai pi hakti judon re namar ka perthei hiran kam gum kane ngidon kam ban trei sitom ngidon kam ban apply ladai kidon ki post ki balai te hangta ken ngin sayo I ba uso jongga jingtrei sitom gujongi nge un sami te kumta la kerpat ya ki viewers lani ki parlok chonga baro bapin subha ban shim ya kakabu
namar kani kadi ka vacancies lani ka khubor lai kam ka bala pelai lengba ka central government ha ka ba dagi power jatli ki pus kila pelai na ka benta jongi ki khon samla tikum ta la karpat sai sin pat subha ban shim ya kabu ban kre tresitom na ka benta ki process kamtam e kabadai jong ka CBT lani ka computer based examination bat kumjuru kabadai jong ka PST bat ka PET kapangan sabatai shushu nagaliang jong ka commission kala pentip ba kini ki vacancies kadon kabala bahak karpang nagabenta ki state ki baper hapo ke India bat kumjuru ki forces ru ki don ki bala pihak haki force baper telada pikwa nagabenta ki vacancies haki state kamtam e kabadai hapo Meghalaya ru ngansa pentip yapi hakwai pada ka video shushu ban peteng ya kani ka video ngin yape biang mentah hakwai dei bat ka age limit lane karta ka bapila ban tap ya gite ki post kandei nadu khatpra hadu arplai snem je kandon pada ka age of relaxation lane ka jingpan jalan rata naga benta ki schedule tribes kata ka bedei san snem kata kamut pila ban apply nadu ki candidates lane ki kun samla ki badap khat prasnem hadu arpu prasnem karta lakapat ya ki candidates ki ba don hapdeng kini kirta kata khat pra hadu arpu prasnem so hashim ya kani kabu apply no nagbenta kite ki laipo hajar tam teligi post ngini pe shushu hakbede bat ka educational qualification lane ka kardan ka pila ban apply yegite ki post ki bangala de ban persau shipi kande yegito ki candidates lane ki applicants ki bala pendep ya ka matriculation lane ka class 10 na ki recognized board lane university kata haswa ka shitarik benai benengkong arjar arabsan tilada don ki candidates ki badang pule ha ka class 10 rei ki ban sayo ya ka result hadu ka shitarik benai benengkong lane January arjar arabsan ru ki dangla ban apply lada kimla ban penyo ya ka certificate hadu ka shitarik benai benengkong arjar arabsan tikinumla ban pendam ya kini ki post rei tangito ki bla don lupa ya ka certificate kila ban apply na ka benta kiti ki post tela kerpat khamtam e ya ki nongshing snong ki bedai na po ka state Meghalaya khamtam e ki candidates ki bala drop out lane ki bala ino yo lese kimyo ban peteng ya ki jingpuli ki jongki na ki daw baper te subha ban shim ya kane kabu na hadin ba pila pendep ya ka kelas 10 pila la ban apply na benta ketika post constable kabala pentip lengba ka staff selection commission tengne shushu kumno ban apply na benta kiti ki live ho hajar tam teligi post te ngamda don kam ban batai bini hagbai dei ban kani karukom apply telada pikwa ban tip kumno ban apply lengba ka mobile phones akarpat ya phi baphin bu ye kita ki jingkli lane ki comments hapo ki comment box section khnang ban ngantip hadu kat nungut ki don kita ki candidates ki bakwa ban tip kumno ban apply lengba ka mobile phone te ban apply ya kita ki post pihak ban le lengba ka online mode da ka ba phi le lengba ka official website jong ka SSC lane CRPF kita ki artili ki website phila ban apply ya kita ki post te lada pikwa ban tipru ngan sahi kai phi kumno ban apply na kamta kita ki post ka application fees pade hangneng ine page ngan shu batai direct be na banta jungi ki schedule tribes kamta me na po state Meghalaya ngimdon kamban COA ha kapor ba phi le ya ka online application na banta kita ki post te kata ka bumut ngiyo free lane ngimdon kamban siu lada pikwa ban apply na banta kita ki post hakbana kaliang jongga staff selection commission kala dep ban pelai mentau benai shushu ka ba khamsong tanat hane kalong ba ya ka centers of examination lane ka center ka ba pintho ya ka exam kadon hapo ka state Meghalaya lane hapo state lajong hi te phimdon kamban khuslai than lane ban khore nagabanta kisti ki a center of exams phin ha ban litho sekui ki state hanrei nagabanta ka take post ka center of exam kadon hapo ka state lajong te bantip ya kata
hakapor ba phi download ya ka admit kan kin sabatai phi ha ap de ban tho tangba hashwa ba phi tip ya kata phi don kam ban jet bha ya ka center of exam hakapor ba phile ya ka online application te ban tip ya kata ru ngan sa hi kaya phi hakapor bang pen I kumno ba phin apply lengba ka mobile phones inakmenta ketika online application hak ba day bat kita ki post baphin sha jit nakabenta kita ki post lane kita ki kam ki balai haneng ke bangala de ban pensu shapi kadai ba phi ha ban pendep tangkawi ka examination kata ka badai ka computer based examination hoi ja jing sha ki don hadu ar lightly tang ba kita phim don kam ban tho te hangne pade ka CBT lane CBE kadi ka computer based examination hakaba phi ha ban pass dakaba phi tho ya ka exam kata ngan pensoi phi hakbe de bat ki subject phi ban pan kre ka general knowledge kata ka bade ka intelligence and reasoning general knowledge hakbe de bat ka awareness nangta elementary mathematics bat ka subject English te nakabanta kite ki Southlick subject pidon kam ban tho ar potli ki question kawe ka subject te lada total ya ka marks pede kandon saupho marks kawe ka subject kata ka mut ar mark kawe ka question bat kapor ka ba phi haban tho nakabanta kite ki Southlick ki subject hapo ka computer based examination kan de 2 minute lane shikanta te hadin ba phi pass ya ketika computer based examination ka commission kan sajid ban le ya ka PST bat ka PET te hadin ba kita ru phila la ban pendep lane phi pass bha te directly phin join ya ketika kam ba phin kham sngo thu khamba hakbai dei bat ka physical efficiency test hangne phi ha ban pendep ka events ka dei ka race nakmta ki males candidate sun kilometers in 24 minutes sun kilometer hapo arp saw minute namta ki female candidates shi kilometer point henriu phi ha ban pendep hapo ka pra point half minutes ba nakamta ki males candidate can don shishu saka 1.6 kilometers in 7 minutes but nakumta ki females can don 800 meters in 5 minutes kata kepada jong ki candidates ki bedoi lane ki pasapo ladak region hari nakabanta ki candidates ki khamtam e ki bedai na po ka state Meghalaya kepada ki ST pihak ban pendep yang jingmare nakamta ki shinrang san kilometer arpsa minit nakamta ki kenthei pade shi kilometer siteng ha po pra minit but shishuru nakabanta ka PST lane fiscal standard test ka height nakabanta jungi ki ST nakabanta ki males candidate kandei tang chispa san puinyo centimeters but nakamta ki females candidate kandei tang chispa sa puinyo point san centimeters tipin soba ban bat ye kite ki jing pentip lane ki jing pensu thu nagaliang jonga hakbay day bat ka physical efficiency test bat ka physical standard test kabak hadu hangne bat kabak sautanat hadu kata-kata nagbanta ki candidates ki badai ki scheduled tribes lane ST ban pass ya ka computer based examination kan day arpo percent tang arpo percent pila la ban pass nagbanta ka computer based examination kata ka bumut lada pi score laipo r max shaneng pila yo be lane pila cha select be nagbanta pinle ya ka PET bat ka PST te sobha ban bu ya gane ka jingan mau nagbanta ka computer based examination kamtam e ki bedai ki ST ba phin yo ban select lane ba phin sha select nagbanta ka PET bat ka PST biham ban pass tang lai pho armak shaneng te sobha parlok nagbanta ban penkre ya kite ki question hakbade bat ka computer based examination lane ki syllabus lada pi kwa berpat ya pi ba phin
ya bu ya kita gi jingkali hapo gi comment box section nang bangan tip bat bangan hikaya phi khumno bapin pun kre lane pin tray shitom hakbe de bat ka computer based examination te sai sen pat shwa bangan pun put nga tharai kala biang ka tu ka jing batai gi jonga hajing sha kala jrong ka video te subha sai sen pat pe ya ka video na du pasdang hadu banakut nang ba pinyo ya ka jing batai ki bapura bat sai chi sen lada pidang dei ki bathmai ha kani ka channel bat khaptam e ki video ki jonga ngala upload shibun ki employment news video te sumbhaban pe ye gitaru yole se ka qualification jungpi ka biang bat ki wei ki employment news te sumbhaban apply ye gitaru te Hendrei nakamtai kitu ki badang thmai ki ba ompat subscribe ya ka channel ko jonga sumbhaban press ya bell icon khnang ba phinang yo shu ya ki khubor like kam nang ne shakhaman so nakaba man ya ka ba man ta nga ai khuble ye phi baro sai sempat khuble shibun